Menta perlong wara sipi ko kupor. Declare thama ka India sikleno Pakistan halor ka jingjia Pahalgam. Tong ini snam. Report babun kibayap haga jingar thama Pahalgam. Pa target yikin nong jong okai. Hajamu Kashmir. Kani ka jingjia kadai. Habai Saran Valley ha anan tanak distrik jong Jammu Kashmir. Prime Minister Modi uladap keren show Amit Shah na Saudi Arabia haga bedai ba kani ka jingjia. Prime Minister Wang Home Minister ban lej katiga jaka bat pensya pan shim da ka action ka batikna. Amit Shah Wang kinong hir thama kin sei kendu ya kanong ka bakraw. Amit Shah Wang bagani ka jingar thama kari ka kampom dan syu ka mensim isnei ka mensim yatib lem para brio bat penpau ka jing susi ka bajor halor kani ka jingjia. Lieutenant Governor Majar Sinha upenrem juri kini ki attack par usmai ban shim dak action ka batikna. Sinha Wong kispai ber kupilit kila launch ka search operation ha ka tiga area. Chief Minister Omar Abdullah Wong ba kandet pat ka bomla ban mudur. Wong ba kani ka attack ka jing isi para ban simbrio. Upha ka jing solem sig behing sem baru ong ba unwan phaino sha Srinagar kumni. Chief Minister Barim Mehbub Mufti ru uperrem mi kani ka attack baru ong ka bomla ban pediang daliliru. Dawa daga jing tokit ke bajana isya ka security lapses haka tiga jaka cong okai. Kubli Shibun, Storyteller, London Network, Daily Post.